khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Bol baring o ka kali ding, ka kali tiptap ka kali ka basting. Nga te mynrang re nga ba ai kamai ka ïa nga. Da pule ba myntoi re kani ba ai bylla. Oh, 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 oh. Bol baring ka kali ding. Ba ai kamai ka ïa nga. Da pule ba myntoi re kani ba ai bylla. Hey. Bol baring o ka kali ding. Ka kali tiptap ka kali ka basting. Nga te mynrang re nga ba ai kamai ka ïa nga. Da pule ba myntoi re kani ba ai bylla. Oh, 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 oh. Ka jingmih ka YouTube ha kane ka juk kaba mynta, lada ki nang ban pyndonkam, ka la sei shisha ïa ki samla kiba don sap, lada dei ha sor na nongkyndong, namar uwei u samla uba sah ha Lum Dait Khla, Bhoirymbong, Ri Bhoi District, u la paw pyrthei hadien ba ki paidbah ki la sngewtynnat ban sngap ïa ka jingrwai kaba la pynmih lang bad ka dur khih kaba ai kyrteng Bol Baring. Une u samla u dei uba la tip kyrteng kum u Amunik Shadap. U la rwai hi ïa kane ka jingrwai Bol Baring kaba u la thep ha YouTube, ka la dap 2 million shiteng view ne 25 lak ngut kiba peit hapoh shi bnai, kaba u la thep ha ka 30 tarik Lber 2024. Ïa kane ka jingrwai la ring dur da u Bah Elvis Thabah ba la ak da u Bah Kibor Kurbah, uba la tip kum u Marangbah, u One Star Thabah bad Barisha Kharumnuid. Ka jingkiew stet kane ka jingrwai ha YouTube ka dei namar ki paidbah ki itynnad ban peit ïa ka jingtbit u Marangbah ban ak, ka jingsngewtynnad ka sur u Amunik, bad ka jingitynnad haba ki ïohi ïa ka Bol Baring. Ban tip kham bniah ïa ka jingmut jong kane ka jingrwai Bol Baring, u Nongsaiñ Hima naduh Shillong u la hiar sha Lum Dait Khla, Bhoirymbong, ban ïakynduh kyrpang ïa u samla Amunik haduh ka ïing sah jong u. Haba ïakren bad u samla Amunik u la ïathuh ba ka jingpoi ban ai kyrteng Bol Baring ka dei ha kawei ka sngi ba u la leit dih sha ha kawei ka dukan, u la ïohi ïa ka Bol Baring kaba la pyndonkam ban kit ïa ki tiar ki tar bad kit um, ka la pynlong ïa u ban shna jingrwai. U la ïathuh ba kane ka jingrwai Bol Baring ka dei kaba hynñiew namar ka jingrwai kaba nyngkong kaba u la ïoh ban rwai kaba kyrteng Suki Suki. Thep nga ki tin sha ka mun bad sha ka ding. Da tylli te ani katno ka jingsting. Da kit um kit mar te ngi sa ka khngit. Khamtam i sha bhoi katno ka jingshit. Me sia da kali nar nga te da kali ding. Nga te em pulit re me sia pat ïa ting. Nga te ïoh kit spah kmen ei ka lok. Me sia pat bakla tiak tynrah la syrto. Thep nga ki tin sha ka mun bad sha ka ding. Da tylli te ani katno ka jingsting. Da kit um kit mar te ngi sa ka khngit. Khamtam i sha bhoi katno ka jingshit. Me sia da kali nar nga te da kali ding. Nga te em pulit re me sia pat ïa ting. Nga te ïoh kit spah kmen ei ka lok. Me sia. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, u Nongsaiñ Hima. Te la slem ba ngi khlem ïoh ban wanrah shuh ïa ki khubor kiba sngewtynnat ïa phi ki paidbah. Namar ba ngi dang bun kam ïa kane ka election Lok Sabha. Te ngi dang bun kam ban leit ban ïarap ban thoh news. Na bynta ban ai jingtip hi ïa phi ki paidbah. Na bynta kane ka election Lok Sabha. Ba ngi ki paidbah jong ka Shillong Constituency hap jied iwei ban phah sha Parliament. Te mynta ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad iwei i samla iba dang shu mih thymmai ha kane ka juk ba ngin rwai lyngba ka YouTube. Te khublei shibun. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi, ngi la ïohi ïa kato ka jingrwai jong phi Bol Baring. Ba sngewtynnat ba ki briew leit sha rum shaneng ruh ki khynnah ruh ki tem Bol Baring. Te ngin pynlut ïa por bad phi mynta, shuwa ba ngin ïaid shakhmat phi lah ban ïathuh lem ïa ka kyrteng jong phi bad phi shong phi sah eh. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Amunik Shadap bad nga shong sah hangne hapoh Lum Dait Khla Bhoirymbong, hangne hapoh ïew Lum Dait Khla, hapoh ka dong Khlieh Shnong, hangne hapoh Ri Bhoi District. Sngewtynnat, te ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad phi. Namar ba kito ki jingrwai ngi poi pyrkhat ba ïa kito ki jingrwai mano ba ak, mano ba shoot ka jingrwai? Ba ak ïa kito ki jingrwai dei i Marangbah, dei iwei na ka i nongak, te i One Star Thabah. Te don sa iwei i ngi shait khot i Bah Dit, Bah Dit nangne napoh shnong. Te itu ruh i ak lang to ka jingrwai. Te bad la ring pynwandur da i Elvis Thabah. Ka na ka studio ka jong. Itu actress pat phi ong ai ti kynthei ba ak lang. Itu actress dei classmate jong nga naduh ka por ba nga dang leit skul nursery haduh class 10. Te hangne hi shnong? Em, ki dei napoh ka shnong Umktieh, nga thied napoh Jan Umroi nga thied, napoh Umroi Nongrah. Te ha kaba kut nga wad ïa ka actress kaban long local mo. Te nga kynmaw ïa ka paralok ka jong la jong kaba ngi ju ïa sngewtynnat ïa i, sngewtynnat lut mynshuwa te. Artat ba i la mlien ban ak ha ki music video mynshuwa te nga khot ïa i. Oh, kumta mo. Te ma i ruh shait ak music video? Ha, i shait ak music video. Te shuwa ba ngin ïaid shakhmat ïa kane ka jingrwai Bolbiring. Te ngi shuwa ba ïoh, shuwa nga kwah ba ngin ïoh ban ïa rwai lang bad phi. Kwah ba ïoh sngew ïa ka sur jong phi original kumne. Long ne kumne ka long em? Ka long, tang ba long nga dang shu wan rwai na po shu kham set ka ryndang. Mele tang ban ïoh, mulu mala tang ba ngin ïoh sngew ïa ka jingrwai. To sdang shuwa phi ngin ïoh. Tang ba. Thep nga ki tin sha ka mun bad sha ka ding. Da thylli te ani katno ka jingsting. Da kit um kit mar te ngi sa ka khngit. Khamtam i sha bhoi katno ka jingshit. Me sia da kali nar nga te da kali ding. Nga te em pulit re me sia pat ïa ting. Nga te ïoh kit spoh kmen ei ka lok. Me sia pat bakla tiak tynrah la syrtok. Bolbiring o ka kali ding. Ka kali tip tap ka kali kaba sting. Nga te mynrang re nga ba ai kamai ka ïa nga. Da pule ba myntoi re kani ba ai bylla. Oh, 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 oh. Bolbiring ka kali ding. Ïa kane ka jingrwai phi, phi record? Kane nga record ha ka studio jong paralok jong nga, u Versify hangtei hapoh Umjan hangne ha Shillong ne ka Mawlai. Mawlai. Te phi ïathuh ïa ngi balei phi ai kyrteng Bolbiring? Thuh lem. Ha por ba nga la pynmih kine ki jingrwai mynta kine long naduh ba sdang pynmih ka suki suki te nga la sangeh noh ban rwai ki jingrwai komik mo, la ban ong. Nga la pyrshang rwai ki jingrwai love song kum baroh khoit. Tang ba kam dei ka style ka jong nga, ngam da bit ban rwai kum kiwei kiwei ki nongrwai, te nga ong nga ngan thaw noh jingrwai kiba ki paidbah ki lah ban sngewtynnat, wat la ka sur jong nga kam biang. Hynrei ki ktien ba nga rwai hangto long kin sngewtynnat ïa kato. Te uto uwei paralok jong nga, paralok ba ïeit eh hangto, kyrteng Eric, Eric Dkhar. Te uta pat u ong ïa nga, thaw noh jingrwai Khasi me jingrwai Bhoi. Te na ïing na sem ruh ki mei i pa, ki mei khynnah, ki mama, ki kumto ki ong ïaleh jingrwai Bhoi noh ka ktien shnong la jong. Te nga leit nga dih sha hangne hapoh Barumbong ne kan. Te ita dukan, kata dukan shi ong dukan i duh dei mo, jait hing, dei ba hing sem hi. Te ka don ka Bolbiring ka jong ki kan hangto. Te nga la ïoh idea na to tang ba nga peit sa uwei tu ba ak lang music video ti ba dang ïeit khmat. Te itu shi ngeit kali Bolbiring to, tang ba nga thaw noh shaphang ka Bolbiring. Hangta sa Bolbiring. Kito ki ktien ki ong ba khyndiat mynne phi rwai, kito ki ktien ong ba kali kit sning ne kali kit, kali kit. Ka Bolbiring. Ka kali tip top. Nang to, nga ruh la klet ka lyrics ïa. Ka kali kaba sting. Ka kali kaba sting. Te ka mut shane ki bun bha pyndonkam te kali Bolbiring. Ki bun shane ban leh ïa shane te Bolbiring. Shane ïa kato ki pyndonkam ban kit khaw, kit um, kit dieng. Ïa bun hi. Ki kam kit jingkit, kit simen, kit ei kumto ruh ki pyndonkam da kato. Phi shait pyndonkam ïa kato? Ne phi shu. Ngi ruh mynshuwa jong lade ha ïing ngi don mo, tang ba long ba mynta te ngim don shuh, tang ba da donkam to ngi pan jong paralok em to, ngi ngeit da kato. Shane sha thaiñ jong phi, tang kane shnong jong phi ba pyndonkam Bolbiring ne ki? Em, ka thaiñ Ri Bhoi district hi baroh kawei ngi pyndonkam da ka Bolbiring mo, tang ba long ka pher ka rukom shna jong ki ka Bolbiring kan. Wat la ngi peit por ri Khasi kumto, ngi peit ha Smit ruh ki pyndonkam, sha ki thaiñ West ruh mo. Te tang ba sha ngi shane ha Eastern Ri Bhoi kato ka dur jong Bolbiring ka long kumto kan. Kato ka mut phi donkam ban theh pynïang. Am donkam, kali tip top bas. Donkam pulit, donkam ei re. Sa shim katno, sa shim bainong em, haba phi kit ruh ne. Ki sa kit kumto kan, nga ong 100 shi trip. 100 shi trip, kumta mo, sngewtynnat ta ka. Ka pynkynmaw biang ïa ki mo, por ba mynshuwa ba, ki Bolbiring. Te ïathuh lem ïa ngi, kane ka dei ka jingrwai Bolbiring ka dei kaba nyngkong ne kaba katno ka jong phi? Ka jingrwai ba nga rwai te ka la dei kaba hynñiew lane kaba phra kumta. Te kumno ka hit pat kane ka jingrwai mynta? Kynsan kynsan kane ka jingrwai kaba tang po shi mynta ka dap shi bnai em? Ka la million ka la poi. Ka la, mynta ka la poi 2.4, ka la jan dap 2.5 million. Ka mut 25 lak ka la poi. Te jaitbynriew jong ngi kaba rit, ap samla ki la peit, peit shi bnai la shyrkhei. Kata ka long lyngba ka jingkyrkhu U Blei hi, ka jingkyrshan ïing na sem, ka jingsupport jong ki paidbah baroh, khamtam hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, namar ba ngi ba bun na ngi ki dei ki nongrep bad kiba na nongkyndong, te ka jingkyrshan jong phi sha ki paidbah kiba peit, te kata hi ka sa kiew ka. Kaei ka jingrwai kaba nyngkong ba phi thep ha YouTube? Ka jingrwai kaba nyngkong ka dei ka Suki Suki. Ka la poi katno to? Ka 3.5 million. Mynno phi thep ïa kato? Kato la don trai shi snem. Jan dap ar snem kato ka jingrwai. Kato ka dei ba phi rwai hi ma phi ne phi rwai bad? Nga rwai bad lai ngut ki paralok ki jong nga, u Versify, u Bad Boy, te bad u Kes Chera. Kumta mo. Te ka mut phi ong hynñiew tylli jingrwai. Te kiba la poi million tang kata, Suki Suki. Bad kane. Bad kane mynta mo. Te hadien kane ka Bol Biring, phin dang shna biang ki jingrwai ne phin kut noh? Ngan shna hi, nga peit mynta artat ki paidbah ki sngap ïa ki jingrwai kiba baroh ki lah lut mo, to. Te ka don kawei ka jingrwai ruh kaban ngin shoot mynta u bnai. Ban shoot pynwandur biang da i Bah Elvis Thabah. Elvis Thabah mo. Ha, te ki lyrics kaei ki kyntien ba phi shna hi ma phi ne? Ha, nga shna hi ïa ki lyrics te. Kumta. Ha. Te man ka sngi phi leh aïu shane shnong Bhoirymbong? Man ka sngi te nga don ki kam lade, nga long nga don ka dukan ruh nga buh bad ki paralok ki jong nga, don uwei na poh Mawkyrwat, Kyrteng Thom. Te ar ngut ki paralok ki jong nga kiba na Mawlai, uwei u Stephen Kharshiing. Te bad uwei u main paralok jong nga dei u, aïu mo, dei ba na Shillong hi. U Bankit Thangkhiew. Te ngi Kumno phi poi ban rwai? Phi sngewtynnat don ba ong ïa phi ne, phi sngewtynnat hi ne ban rwai ne, dei kumno phi poi ban rwai? Ka jingrwai te ngan ong ïa phi, nga ngam dei u talented singer ba ong kiwei mo, te ngam mut hi re, ngam don kata ka, ïa uta ban ong bathroom singer ruh ym dei re. Ong leit ha kamra sum, sum te sum beit. Te ha por ba nga dap 25 snem. Te nga khawai kein ha ïing. Te u para jong nga tu ka por dei nongrwai hi. Te u pyllait ïa katu ka jingrwai Old School Love, kata ruh kaba la poi million. Te u pyllait ha ka sngi birthday jong nga kein. Te ki wan ban rwai ha ïing. Te jong Bad Boy ei ruh ki wan rwai ha ïing. Te ki sah kai shane namar ngi la long, ki la long shiparalok bad para jong nga. Te sah kai. Te ki ïa shna ïa tu ka jingrwai Suki Suki kein. Te nga shait mlien ban phawar im te nga shu ong long ne em thoh lang kumne. Te ki ïalam ïa nga sha studio kein. Te ngi nongkyndong te ym pat ju i ta studio te kwah hi leit. Da la leit studio te ki phah rwai kein ïa nga. Da la rwai te ka lyngba ka jingkyrshan, ka jingsngewtynnat jong ki paidbah te ka hit kata jingrwai te ka la nongrwai na to. Jin da la phi pyllait ïa kane jingrwai ha ka por tlang bad mynta mut. Phin ym lah kti dei kjat shuh ban leit rwai. Mynta ruh long ka, long nga kawei ngam ju pyrkhat mo kata. Phi pyrkhat ba kan kiew. Ha, phi pyrkhat ba kan hit ne. Tang ba kawei hi ka jing, ka dei kaba i ak i maduh long i Marangbah kein, ki briew ki ong. Te ka dei ka jingak jong i hi ka kiew to ka kiew lang. Hato ruh phi mih lang em, hato ruh ka jingrwai phi rwai lang? Ha, nga mih, ha ka last chorus nga mih hato ka jingrwai. To ba kynthih sha jrong to, kynthih khroh, kynthih jakoit ba mo. Ki jaka ba phi shoot ïa kane ka jingrwai ba Marangbah u ak lang to. Kane ngi shoot hangne hapoh Ïew Bhoirymbong. Te hapoh kane ka Lumseh Lama, bad hapoh Umden Mission. Katno sngi phi? Kane ar sngi ngi shoot ïa kane ka jingrwai. Ar sngi shoot ïa kane ka jingrwai mo. Kam da lut bha namar phi shu ak tang hangne shnong. Em, kawei artat ba long la ring pynwandur da u pakhynnah u jong nga, te bad u nongak ruh u dei mama u jong nga, ngi dei. Ba ïeng. Ha, ma i dei khun mama, nga dei khun jong pyrsa kein. Oh, dei. Ngi dei na kajuh ka ïing kein. Na kajuh ka ïing kein bad Marangbah. Te ki shu. Te Marangbah ong kumno ïa phi, khot kumno? La dei pyrsa kein ïa nga. Ong ta. Ha. Te Marangbah ruh sah na hajan hajan em? I te sah shapoh ïu, sha Laipodingan. Shane ruh i wan sah hi. Shite sha ïing jong Mikha shite. Sha sah marjan to. Te ngi phi don ka dur ka dar, phi don ïa ka rynïeng ka jrong, phi don ka thong ban ak film lang ban hit ka jingrwai ïoh don ba. Da don ba khot te kwah hi ban pyrshang kita ta baroh mo, lehse ïoh. Te rwai ba, rwai ba ïoh ba ki kwah ban khot ak film actor ïa phi ka dur ka dar ka don. Ka rynïeng rynïeng ruh ka biang. Te don bok ba kit bok ba phi nang pynmih biang ki jingrwai ba hit. Kiei ki jingrwai ba kham nangne shakhmat phi plan? Kum kitu ki jingrwai ne? Jingrwai jingïeit ne? Ka jingïeit te tharai kam pat ngam phi ha nga mynta namar kam mih ha nga te long. Mut phi pat ju long samla mynta ong. Em, ka samla hi kan. Tang ba long. Ini ka mut jingïeit. Em, ka jingrwai jingïeit long dang rwai ma nga peit kai hi kumtu kam da biang than te namar. Kumta mo, te nga ki paidbah hi ki sngewtynnat ïa nga ba ngan rwai beit ki jingrwai comic te ngan rwai beit kitu hi. Ka ban mih mynta ruh ka don kawei, tang ba long kam dei comic, tang ba baroh ïa nang lut tharai, bad phi ruh phi nang hi. Oh, kato kaba ong, shisien u bhai u shong kulai. Oh, kata mo. Ha, kato. Kato kan mih mynta. Kan mih mynta mo. Ha. Mut phin ak biang Marangbah, phin khot biang ne? Ka jingrwai hi te, ka jong nga hi te, u Marangbah ym don beit te, u nongpynwan dur dei Elvis Thabah. Ngin nang kynduh biang la ka hit ka jingrwai. Ha, ta. Ngin sa nang kynduh biang ha kane ka shnong jong phi hi, Bhoirymbong. Ba kane ka shnong jong phi ka shit bha. Phi kumno phi leh kumno haba ka shit kumne phi leh ïa u man ka sngi? Haba shit te hap shu ïa pule ki khalki ïa da don fan te to biang ai da ka fan, ym don te hap shu shah beit. Shah beit mo. Ha, leh kumno ka shit. Hadien ba la mih kane ka jingrwai Bolbiring, ki briew ki ithuh ne em ïa phi, ki tip ne em ba phi dei ma phi nongrwai? Ïa nga mynshuwa ki dang ong te kyrteng mo, Amunik, Amunik. Da la lait kane Bolbiring dei i ban khot Amunik ruh kim khot shuh, da Bolbiring. Bolbiring. Sebenarnya kam paw na jingrwai. Tang ba long ngam dap ki don ki briew kiba nabar ba kim tip ba nga rwai ma nga, ki pyrkhat hi ba u rwai u Marangbah. Oh. Tang ban ong ïa phi u Marangbah ruh ka sur kaba biang don, tang ba rwai bha re. Rwai ma phi, tang ba u ak Marangbah ne ki briew ki mut beit Marangbah. Ha. Te next ne phin rwai hi ne phin ak lang ne bad Marangbah ne phin leh kumno? Nangne shakhmat phin mih lang. Ngan mih lang, ha, ki jingrwai ki jong nga ngan mih hi, da mih tok tok kumto ne lah ban ïa mih lang ruh. Ha, tai. Ha kane ka jingrwai ngi ïohi to por ba kynthei ka sem kyrshah. Ha. Ka wanrah doh ma Marangbah. Ha. Phi batai kane to balei wanrah doh ba ong ba wan ai pisa kumno, dei batai hangto ka jingrwai kyntien. Hangto nga ong, ma, peit shane ko thei ka kali kaba tip top kaba stai. Te long ban pah kan long ta. Te ai da ka doh shyieng. Doh shyieng. Doh shyieng ai beit man ka taïew ai beit kumto. Namar ba hadien ïa kato pat, ïa ka pisa kaba u ïoh u ong 100 shi trip 2000 ha ka shi sngi mo. 500 ngan dih ma nga, 1500 ha phi. Lait ban dom ai sha doh shyieng. Te dep na to pat sa ai da ka tiket Akolan. Sngewtynnat ita ka khana ka jong phi namar ba phi ring beit shane sha. Kato ba i don lang bad ki kynthei phi hangne shnong hi? Em, kato ba don bad ki kynthei ngi ring te hapoh Umden Mission. Oh, shatei shnong Marangbah ngi. Ha. To, sngewtynnat ita ka khubor ka jong phi. Te hadien ba mih kane jingrwai don em kiba khot ïa phi ban khot rwai ne? Ki la don, nyngkong ïalam ngi ïa leit da ka team jong Marangbah. Te ngi leit la lai tylli ki jaka ngi leit. Te dep na to pat ka Seiñ Raij na te napoh Nangbah. Ki khot ban rwai hangto te nga rwai hapoh ka Shad Sukra te. Te ki don kiba khot mynta ruh ki jaka ba ngan rwai kan. Te lashai ka sngi ruh nga lah ban leit rwai shapoh Pamlakrai ne poh ïoh. Te Hamroi ruh ki don kiba khot. Ki kylleng kylleng ki la khot mynta, tang ba ka shong ka sngi ba lait namar ba ngi ba bylla ba ïa peit kumta tang ba. Te don bok ba phi nang pynmih biang ki jingrwai shuwa ka tlang. Khnang ba kiba pynlong program mo. Pynlong fete, pynlong dancing competition ka mut. Ka hap ïa lain ïa phi. Mut pyrtlang i ba kham bun ma. Ki nongrwai kim lait kti lait kjat. Nongrwai. Te kiei ki nongrwai kiba phi lada mynta phi la dei nongrwai. Te kiei ki nongrwai kiba phi kham sngewtynnat bha jingrwai Khasi? Kum ïano phi kham sngewtynnat bha? Nga te long ba bun ki nongrwai ki dei ki paralok mo, ki paralok lah ban ong noh, phi peit kum u Bat Bhoi ruh dei paralok, te i Jesse Lyngdoh ruh dei paralok. Sngewtynnat hi, te Kynding ruh jingsngewtynnat mo. Te mynta kaba ïa mih pynmih mynta ruh katu ka Ramhah ba rwai katu. Te khamtam ka jingrwai Khasi kaba rwai ngim lah ban klet mo, u Ram Suchiang ruh ka sur jong i dei kaba thiang kaba sngewbang bha. Kito ruh sngewtynnat hi. Te ki don ki nongrwai kiba ym paw ruh long ki bit ban rwai te kito ruh sngewtynnat hi. Te phi ong mynne ba Jesse, ba Jesse ruh phi la ïoh ban rwai? I Jesse khot ïa nga ban rwai ha kawei ka jingrwai, katu ka jingrwai Jadu ba ong mo. Nga rap katu ka jingrwai te, nga rap da ka ktien Dkhar. Te katu ka jingrwai nga rwai bad Jesse. Bad Jesse mo. Ha. Phi kynduh ei Jesse, phi ong ba? Hei Jesse, ha ka por ba u Bat Bhoi bad u Versify ki la ïalam ïa nga ka lynti ban rwai, te ki leit meeting shapoh ka ïing jong Jesse Lyngdoh kan. Te ki leit meeting ma ki, ki ong ïa leit lang. Te nga leit bud beit kumto hi, te Jesse mo, i ïa ngi kiba dang sdang to i kwah ban pynkiew lang. Kumba u Bat Bhoi pynkiew ïa nga, pynkiew sa Jesse. Te kynduh ha ïing jong i kan. Te nangta hi poi rwai bad Jesse. Sngewtynnat ïa kata ka khubor ka jong phi te. Kane ka jingrwai Bolbiring ka don jingsneng ne, ka dei beit tang jingrwai sngewtynnat ne, kaei ka jingsneng ïa ka ilang sahlang ne? Ka don hi ka jingsneng mo. Ngi peit mynta baroh ngi ud ba ym donkam don jam hapoh Ri Khasi ka jong ngi. Hynrei da phi ïeng la ka jong ki kjat phin ïoh beit ka kam kan. Kam pher da phi ñiah bel baring ne, phi die shana ne, kumtu ba block ha dam ruh phi. Don ba tied u bel ki kamai beit. Wat ju lehraiñ, ïeng beit la ki jong ki kjat, trei beit kano kano ka kam ba phi trei. Bad ka jingkyrkhu kan wan hi na jrong kan. Kane ka YouTube ka la ïarap ne em ïa ki samla mynta ban pynpaw pyrthei ïa ka sap? Ka YouTube te ka la ïarap shibun ïa ki samla te kiba kwah ban aïu kan, ban paw pyrthei. Ym tang ïa kata, ban pynïeng ha la ki jong ki kjat ïa ki samla ruh ka la lah kan. Kam ong tang ban rwai kumtu, phi ak comedy, phi buh ki cooking channel, peit kum na Pnar ruh ka don kawei ka Ïong I vlog ne kumno nga klet kan. Ki shna ïa katu kiba aïu ba shet jingshet kumtu, ki shet shabar. Ki bun kiba peit. Phin leit rep leit riang kumtu ruh, phi ring video kumtu. Ym tang Khasi, don ki Dkhar, ki Phareng, ki smat wan peit kumtu jait video. Phi bam jingbam ruh, ring kumtu, ki ong mukbang ne kaei ne mo. Katu ruh kamai pisa, YouTube kamai pisa. Ka dei ka lad kamai kan. Khun samla. Te trai ngim don issue katu ka jingkren jong phi trai ka la biang. Te ngin sngewbha kynduh pat sa kawei pat music video la ka dang. Ngi kyrmen ba kan hit beit. Ngi kyrmen ba la sdang ko mynta ngi kyrmen ba paidbah kin sa ithuh beit ïa phi na shakhmat. Amunik ma. Amunik. Amunik Shadap. Te ngi sngewtynnat ïa phi ba phin nang pyndonkam hok ïa kane ka sap ka jong phi. Te ba phin nang lah ban rwai khnang ba ki paidbah kiba peit YouTube, mar mynta baroh shi pyrthei ki peit lut. Ha kti. Ki peit ïa phi ha kti. Te kyrmen phi ki paidbah ba phi ju kyrshan ïa i Bah Amunik nangne shakhmat, phin ïa kyrshan. Bad da kynduh lynti syngkien ruh da khublei. Wat ju lehraiñ. Wat ju lehraiñ. Phi ruh wat ju lehraiñ. Da khublei ki briew, dei ban khublei lang. Te khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi U Nongsaiñ Hima. Te ngi sngewbha ban ai khublei ïa phi kyrpang ba phi la ju kyrshan bad ngi dang kitbok ïa i Bah Amunik Shadap ruh ba i dang pyndonkam ïa ka sap. Khnang ba phi ki paidbah ruh phin, lada phi don ha ïing, phi don ha jaka trei, ne phi don jaka bylla, phi shong kali, ne hangno hangno jaka ruh phin peit ïa ka mobile ba rwai i Bah Amunik. Te ngi skhem ba ngin sngewbha kynduh pat ha kawei ka por. Khublei shibun ïa phi sa shisien. Khublei phi ruh. Khublei phi ki paidbah sa shisien. Ngin sngewbha kynduh pat ha kawei ka khubor. Khublei shibun. Ïalam nga sha Akolan. Bol baring o ka kali ding. Ka kali tip top ka kali kaba sting. Nga te mynran re nga ba ai kamai ka ïa nga. Da pule ba myntoi re kani ba ai bylla. Hai. Bol baring o ka kali ding. Ka kali tip top ka kali kaba sting.